Synjor kita ki nongïalam ki. Kata ka dei ka jubab. Synjor ki nongïalam. Haba ki nongïalam hi kiba shiliang khmat, haba ki nongïalam hi ki, ka synjor nga ong ïa phi. Wat ka patlun kaba ngi phong ruh ka hap sha khyndew te. Ka hap sha khyndew. Namar balei? Kat sha kaba ngi phai, ngi duh jingkyrmen. Da ngi khmih sha bneng, ngi duh jingkyrmen. Da ngi peit sha khyndew, ngi duh jingkyrmen. Da ngi peit sha diang sha mon, ngi duh lut ki jingkyrmen. Balei? Ka don ka daw kaba khraw ba ngin sa duh lut kita ki jingkyrmen. U khynnah pule um myntoi ban leit pule. Nga ïohsngew ki jingkren jong ki khynnah samla ha kata kawei ka jaka. Um myntoi ïa ka ban pule lada ngin pyndep ki klas kyrdan kiba pher kiba pher ruh, ka kam ngim nym ïoh. Kata ka dei ka jingduh jingkyrmen. Lada ngin leit pule, 100 ba leit pule ruh, ngim ïoh kam, ngim ïoh jam. Kam myntoi ïa ngi ba ngin leit pule. Kata ka dei ka kyntien kaba ki khun samla kiba dang don ka sngi ka rta ha kaba kumno ban wad kam wad jam. Nga ong ïa phi, lada synjor ka sorkar, baroh khoit ngi synjor lut. Lada khlaiñ kita ki nongïalam ki jong ngi kiba ha khlieh duh, baroh khoit ngi long kiba khlaiñ. Lada ka ïing, lada u pa, lada u kpa bad ka kmie ki don ka jingstad bad ka jingshemphang, wat ki khun ki kti ruh ki don ka jingstad ka jingshemphang. Kata ka dei kaba nga kwah ban kren ha kane ka por kaba mynta. Dei namar kata ka daw ngi donkam ki nongïalam kiba stad bad ki bym noh shiliang khmat ïano ïano, ko para ri. Da ngi phai sha kino kino mynta, ngi la duh lut kita ki jingkyrmen kiba ngi don mynta, shi katta ngi la duh lut. Namar balei? Namar ba synjor, noh shiliang, noh shiliang ka tarajur. Dei namar kata ka daw ngi duh kita ki jingkyrmen. Te dei halor kata ka nongrim ngi donkam ïa ki nongïalam kiba stad bad kiba shemphang, kiba tieng burom ïa U Blei, khnang ba ngin suk, ngin saiñ, ngin shong aram, ngin shong kyrhai hapoh jong kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi. Lada kita ki nongïalam jong ngi kiba shlur, kiba stad bad kiba bit, nga ong ïa phi, kam shym don, ngim shym lap bad ngim nym lap ba shah shoh u Khasi, bad ngim nym lap, ïoh lehse ngi lap tang ba shaei kin her, namar ba biang ki nongïalam. Lada ki nongïalam jong ngi ki biang, wat ki skul ruh ki biang, ki college ruh ki biang, ki hospital ruh ki biang, ki develop bapher bapher, baroh khoit ki biang lut. Ngim donkam ban ïakhih, ngim donkam ban ïarah lama ïong, ngim donkam ïa ban dawa ïa la ka hok ka jong ngi, lada ngin ïoh ïa kita ki nongïalam kiba stad. Kata ka dei kaba nga kwah ba phin ïa pyrkhat, ba phin ïa puson, ba phin ïa ngam jylliew ïa kane ka mat kaba nga buh ha khmat jong phi lang. Ïa mynta, kaei kaei ka kam kaba ngi dei ban ïoh, ngi hap ban ïakhih. Ki nonghikai ki hap ban ïakhih. Ki khynnah college ki hap ban ïakhih. U nong apply kam u hap ban ïakhih. Nangta ki ASHA ki hap ban ïakhih. Lada ngi kwah ban ïoh surok ngi hap ban ïakhih. Ngi hap ban shah thngan. Lada ngi kwah kata ka bha kam, ka bha jam, kaba khuid kaba suba ruh ngi hap ban shah thngan. Balei? Synjor kita ki nongïalam ki. Kata ka dei ka jubab. Synjor ki nongïalam. Haba ki nongïalam hi kiba shiliang khmat, haba ki nongïalam hi ki ka synjor, ong ïa phi. Wat ka patlun kaba ngi phong ruh ka hap sha khyndew te. Ka hap sha khyndew. Namar balei? Synjor ka met. Haba synjor ka met, treikam ruh synjor. Te dei halor kata ka nongrim ba ngi donkam ïa ki nongïalam kiba step bad kiba sheptieng Blei. Hangta ngin sa mad ba ngim donkam shuh ban ïakhih, ngim donkam shuh ban ïarah plakat, ngim donkam shuh ban ïashah thngan, ngim donkam shuh ban ïakhih, ngim donkam shuh ban dawa, ngim donkam shuh ban ong ha ri la jong katba mon. Dei halor kata ka nongrim ko ki para ri, ngi donkam ïa ki nongïalam kiba stad bad kiba sheptieng. Ngi donkam haei ki don kita ki nongïalam kiba khlem don kata ka jingnoh shiliang khmat, kiba kwah ban ïalam ïa kata ka synshar ka khadar kaba khuid. Ngi hap ban wad. Kumba ong ka ktien ka jong U Blei, wad. Te phin sa shem, tit yn sa plie, pan te yn sa ai. Dei halor kata ka nongrim ba ngi donkam ïa ki nongïalam kiba stad.